Kublai pi baro. Hai kitab Exodus kelenang ba arpau dekat ba pra. La tho bangi dei ban sumar khoi ya kasngi sabat. Namar kata dor gi baong bangi dei ban chong thai ban mani blai ha kasngi sabat ne ski sajan om ha kasngi sande. Ban ba om dei ban kan ria ya ka sabat sha kasngi sande. Henry ngi Catholic pat ngi bo ya kasngi blai kum kasngi chong thai ban kasngi mani blai. Hato da ka balak kumta ngi perkhen ya ke hukum ka balai na ki shpo hukum. Kane kadai ka mat ka bangan yatai menta sengap ya jing pensyai. Ki Katolik ki bat om tang ya ki shpo hukum. Henry ki bat ro ya ki artile ki hukum jong Jesu jong ki apostol ba jong ka balang. Ka balang ka klepen kriya satya ya ski sabat sya ka ski sande. Kabalang kangit bagaski sabat kalong kebadan kam Henry nak benta kinong bo jong Chris kibadai Gibreo jong kajutang pathamai kasngi mani blai kamla asyu bandai kasngi sabat jong Gibreo kajutang barim kidau kidai kini harum o Paulus haksiti jong o syaki Kristan hakolose kalong kabaan kar kabahanreu hadu khanyo wong maka no kabangila kasabat kadai tang kasarngiu jong ki aka kibansawan ka kabasisya kalong Chris. Kasiti sa kibruru kaong ba kaain kadon tangi kisarngiw jong ki aka kibabha kibansawan. Katangmut ba hakaain ladon kijing kenya kimrat kibadai tang kisarngiw jong kijing kenya jong Jesu ila kamet berkasnam. Unong thoru ong biang. Badai lang ba kani kijing kenya kamet berkasnam jong Jesu pangila mendrung syaga jaga kentang ni sanctuary. Pada ka umbas ngur ne ka baptisma ngiatur sya kaye jong blai tak donut basisya. Om tangkum ta ngi dairu ban penchong shit mar kaliang man penslur iwai pat dak jiwan jiaseng ne jiya kendu lang. Namar ladang gim la kumta wat anda ha bangila sempang ngi sisya anam don shu kijing kenyapop nak benta jongi. Henry tang jing kemi lenti basir kai ya kijing bisar mereka ding ka baklang ban bamdo ya kinong shu du blai. Tedai namar kane kijing kenyai ka met bagasnam jong Jesu Christ bagi khotru ka Eucharist bagi Kristan nado benshwa haru menta menne kian lumlang kian duai lang bat kisngap ya ketien jong blai u Jesu wong tu la ya kane ban kan mau yang te kum ka Bible kata kasngi ka bagi Kristan ban kong do kian lumlang bani simenta hajing kedia kepu ne Eucharist lum jigen show mane yo try bai duai lang kadai kasngi banengkong jong katayo balai kila gumta namar babon kijing jia kijing im jong ki kiba pensa jikan mawe ki jia hasngi banengkong jong katayo kum kijing mipat utrai kijing wan pau jong Jesu aksandran jong hading kijing mipat kijing wan hier jong mensem khoi san posngi nado kasngi mipat utrai te hakum kini kasngi sa jikan mau kasam hok bakin ya lumlang hakijing breu ban yak dia akpu ne ban simenta ka Eucharist kabadai ka central point jong im Kristan jong ki bat kabaki penlong ru haman kasni ban kong jong katayo te kajingkli ka bakong san kabangi de ban kelim menta kalong gane ha kerkom khot kerteng jong im menta ya kasni jong katayo kasni sabat pagasni ban kong jong katayo kidai kasni ayu baro nangi ngisim yakane for granted Henry pitim ni ha kitab Genesis kasngi bau blai usong thai ki khot kasngi ke ba nyo om kasngi sabat om simla thoru ba kasngi sabat kadai kasngi sajan ne kasngi ben kong jong katayo kadai kasngi sande kasngi sabat kawan ha kapo jong Moses bat kadai kasngi shong thai jong Gibreu kimrat ba kasngi mani blai om kasngi shong thai jong blai nda ha balong kumta leng bag jingwat benia na kasngi ba kitayo jong kiju ki Roman baleng ba ke Gregorian calendar kabang idang pun kam hadu menta isem ba kasngi sabat kadang si sejan kasngi ban kong jong katayo kadang kasngi sande ha ke kerteng sngi jong yim takipor kajika jong apostol leng ba jing tho jong ki ka ba kerteng ka dedake ka bala thos ne nyopo edi ka tho komne man kasngi utrai yalum lang bar yak dia pu pat aji sungu anda ha pila pla yala kipop kalang magijing kenya jong pi kalong ga bakhoi te leng ba kaneru ngi song tho ba kasngi ban kong jong katayo ka badai kasngi sande kaderu ka bagi apostol ki khot kasngi utrai
Hoi ngila ban pediang bagas ngi sande kadai gas ngi lai jia seng baru pani sementa ke Eucharist bakhoi. Hatu kadai pat gas ngi khoi bagas ngi chong thai. Hoi namaru Jisu lemipat hak ta gas ngi. Baru hawitang berim nalor gas sabat ublai hukum ba hari por festival bahkan don sakawai gas ngi banengkong gas ngi bapra kum gas ngi chong thai gas ngi khoi. Te ngatarai mapila song thu ba balai gas ngi sande om gas ngi sejan kadai gas ngi chong thai gas ngi late mass jong ngi Catholic. Kasabat kadai nak benta ki Ju Henry nak benta ki Kristan ublai ula ai kawai gas ngi chong thai ni gas ngi utrai ka ba ula kular isithi sak Hebrew kalnang ka basaw khad ba iway hadu khadway. En yero Jesus Christ junam amen.